jop bun ki jingïakhun. Hynrei ïa u Covid-19 nga ïakhun da ka tika. Ai ïa ka tika Covid-19. Ka nongïakhun pyrshah kane ka khlam. Da ka jingshim khia jong ka Synjuk Seng Longkmie ka shnong Bir, Ri Bhoi District, kaba jngai tang kumba 4 kilometer eiei na Umsning ban leit sha ka shnong Rtiang, la lah ban kurup haduh 28 klong ka kiad Khasi na uwei u briew ba la suba jur da ki longkmie bad ki bor shnong na ka por sha ka por ba u shait leh ïa katei ka kam die kiad be-aiñ ha katei ka shnong. Katkum ka Kong Mida Jana, President ka Synjuk Seng Longkmie Bir, ka la ong ba katba ka seng baroh kawei ka dang rung ha ka ïing jong Bah Lester Kurbah ha ka janmiet Sngi U Blei por kumba 6 shiteng eiei, na ka bynta ban ïasyllok bad u ban kiar noh na katei ka kam kaba ki la suba baroh shi katta, pynban katba ki dang rung ha katei ka ïing na ka bynta ban ai jingïasyllok, ki la sngew ïa ka jingsma kaba sngewpher bha ha katei ka ïing, bad mar kumta ki la pynlong noh ïa ka jingkynra bad la lap ïa katei ka kiad be-aiñ kumba ki la suba baroh shi katta, bad kaba la don antad kumba 140 litar eiei kiba la song bha ha ki plastik ba ju thep mar. Mar ïakynra ki la lap noh ïa katei ka mar be-aiñ na ka ïing utei u rangbah, bad mar mar na ka liang katei ka seng longkmie ki la ïathuh bad ba la pyntip noh mardor sha u rangbah shnong, bad kaba la pynlong ruh ïa ka shnong hi baroh kawei ban sakhi ïa katei ka jinglap, bad la pynlong ruh ïa ka jingtohkit halor katei ka jingjia. Ngi na ka seng kynthei jong ka shnong, te man na ka por na ban kong ngi la wan mih ban ïasyllok bad i trai ïing, te i don i longkmie han ka ïing, i kpa te im don, te ngi la ïakren ïa ai jingmut ïa i longkmie, te hadien katto katne por pat ngi la ïalong ka meeting ryngkat bad ki shnong, te ngi la ai ka kot, ngi la pyntip, ngi ai ha i, la wan ai i secretary ha kti jong i trai ïing, jong i Bah Lester Kurbah. Te mynta ka sngi pat ngi la ïoh ban, ngim shym mut ba ong ba ngin wan. Hynrei ngi ong shuh ngin shu leit mih ngin ïasyllok, te ngi wan hangne ka ïing pat ngi lap ba ka sma ka ïing, te ngi peit shapoh kamra, ngi lap ha ka balti ba don ka kiad. Te hadien nangta te ngi ong, oh, la biang ngin ym ïa peit shuh, te hadien dien wan ka jingsma, te ngi ïa peit sha shatai ngi ïathuh, ngi lap ba ka don shi 28 kalon. Te hadien nangta pat ngi la ïoh, ngi ïa pyllait ha madan, bad hadien nangta pat ngi shu phone noh ïa i rangbah shnong, shu wan rangbah shnong, bad shu wan tip khot. Nangta pat ngi seng longkmie jong shnong. Nangta hi. Te ha man ka por phi shu don ka jingtalasi sha ki ïing kiba phi suba ba ki don kiba die kiad? Oho, ka dei tang mynta, tang mynta hi ba ngi wan talasi. Te ka mut ka jingkem kiad jong phi ha kane ka shnong ka dei tang mynta ka sien ne nang? Tang dei tang mynta ka sien. Ka seng longkmie ha ka shnong ngi dang shu dang ban phong dang mynta khyndiat bnai hi. Phi la don ka jingsuba ha kine ki sngi ba la dep ïa une u rangbah uba die kane ka kiad? Hooid, la don ka jingsuba naduh ba ngi pat phong ïa ka seng longkmie ha kane ka shnong. Te hadien ba ngi ïaid da kaba ngi ïaid suki jai pa jai mo, ngi ong ba ngi syllok shuwa hadien nangta. Te ngi ba ngi dang ba kine ki longkmie ïa na kane ka ïing ba marjan marjan ba ki ïaid khubor ïa nga, ki ong ngin ïa leh kumno ba ki dang die kiad kumta kumta. To ïa shah shuwa mo, nai pat ka tih re ngin ïa leh da kaba suki jai jai mo, ngin ym leh khluit re. Te kumta kan, kumta pat mynne ngi ïoh khubor na kine ki longkmie ba marjan ki phone ïa nga kan teng sa wan. Te nga ong ngi ngin leh tang khyndiat ngut ym long re. Mar ngi la ïakhom baroh shi shnong. Te shu ngan leit khot lang ïa ki para longkmie kiba la kham rangbah rangbah kan ngi sa wan. Ngi ai khublei shibun eh ïa ka Ri Bhoi News kiba la kloi ban pdiang ïa ka jingkyrpad jong ngi kum ka shnong. Ha kane ka sdang ka jingïaroh jong ngi ban kem ïa ka jingkiad na ki nongshong shnong kiba shong ha kane ka shnong kiba die ïa kane ka kiad be-aiñ hapoh shnong. Ha ka jingshisha kane ka dei kaba la slem bha. Na ka por sha ka por, na ka liang ki longkmie hapoh shnong ki wan ban ud sha ka shnong. Hynrei ban leh ïa kata ka kam jynjar bha, imat la dei kiba kham stad bha ban buhrieh ïa kine ki jait kam. Dei namar kata ka shim por na ka por sha ka por. Kumba ong ka seng longkmie, mynne ki seng kynthei. Tad haduh ba ki, ha ka jingshisha ka seng longkmie baroh shi katta kam pat don hangne ha Biang. Tang namar ba don kane ka jingïadie kiad, ka jingïa kiwei kiwei lehse ka jingsniew kiba ki seng longkmie ki i ba ka don ne shnong, ki phong noh ïa kane ka seng kynthei hapoh ka shnong. bad ba lyngba kane ka seng kynthei ki ïaid ha shnong ha thaw ryngkat bad ka jingïatreilang bad ka shnong. Ngi sa ïoh ban kem kumne, ngi sa lap ban ïa kane ka jingsniew kaba une u trai jong kane ka ïing u leh. La kham slem hynrei ngi ïoh tang mynta shisien. Bad ym dei ba ngi wan ban talasi tang mynta shisien. Ngi la ai jingthoh ruh shuh shisien na ka liang jong ka shnong bad na ka liang jong ki seng kynthei. Hynrei ka lah ban long ba um pdiang ïa kata ka jingthoh. Te ngi kyrpad kum ka shnong wat la katta ruh ba un sngewbha ban shim, ban ïatreilang bad ka shnong da kaba un sangeh noh kein ban leh ïa kine ki jait kam hapoh shnong ka thaw. Khamtam lei kane ka ïing lei ka long hapdeng shnong. Ïa kaba sharud sha kian man to ka long da kumwei hapdeng shnong. Te ka don ka jingma ïa ka shnong thaw. Lada kane ka jingsniew ka wan shong hapdeng shnong. Te namar kata nga kyrpad sha une uba leh ïa kane ka kam ba naduh mynta ka miet hi um dei shuh ban shim ba kane ka dei kaba bha shnong, to shim ba ka dei kaba sniew ba un ym pyndonkam shuh naduh mynta. Te ïa kiwei ki bynta ngin sa ïa pynbeit pat ha shnong ha thaw. Te ngan pynkut tang kine ki ktien. To ka press kan nang pynïaid shakhmat ïa kaei kaba kumba ka lap ha mynta ka dei. Khublei shibun. Te kaei ka rai jong phi kum u rangbah shnong lem ka seng longkmie hadien phi leh kem ïa kane ka kiad ba katne 28 gallon ha kane ka janmiet ba mynta? Hadien ba ngi la dep pynlait ïa kane sha ki paidbah ba kin tip ba ngi la ïoh pat ïa kane ka kiad, ngin sa shim pat ïa ka rai kaei kaba ngin leh pat ha kaba ïadei bad kane ka kam bad ba ngin sa ïathuh sha kaba dei ban ïathuh hadien ba ngi la dep ban shim ïa ka rai.